Hajing Maya
det kilo melong baku sisa melong baku neng pertai dan benamu jong bela sisa melong baku sa chi siêu aku dei bak thơ Charlotte Lady melong baku melong baku neng pertai dan benamu jong melong baku Te kene ko por ngira aingu you try. Bo try ulong bo bha. Amen. Te men shim tayo ngila pani phi ya kai ka baja po koi la mari. Ndai. Yu ina me ko to kai ka baja koi la mari. Amen. Te ngidon hapeng jongi pan. Ya uta uba pendut penbiang ya baro ki badon po koi la mari ka baja koi la mari. Tingin da dokumen ne ko por man khot chakman deng subha i pastors kemolang simli manai ka tin jong blei badru bane thu katuk ani kam ka bau trai le spo kaila mari Hallelujah. Ya ro you try. Yo i ki jimpu mat ya baro na do basdang badau ni klimat isu kemen i ublei. Bangyo banwan lang mania seng lang ya utrai ni kajaka. Te na pedeng jong pi trai baja di manga kambun. Mar babun ma ngamdon. Bonumong ba trai pastor la backslide di man. Henrei na kadau kajing trai syabar. Na do arah hajar arpuar la IT ban page tesha la kimpur te aingu yublei yaki kam ki bo ublei ulale hapo jong kini kalai snam. Amen. Wasutnat kaburam syutrai menta hapo kajing page kajing kmi jonga hang thie adin bangale in kong idon tang ar adin nang tu ublei ulang kerku syakalai bad mentang idon kumbasan teliki branches. Amen. Hapo ka Lakimpur district hing idon south ligi balang bad hapo Tinsukia dan kuai ka balang apa deng sor. Amen. Te baro kidiki jing duai ki jong fi ki jonga baro kidika jing duai lang hi bad kumjuru ka jing support ka pisah tengka nadong syadong te bakakam ka jong blei ka roy. But nga aingu yu blei kamtam kani na kamta kani ka silver jubilee. Kolong ka ka challenges ka bakra. Namar hajar arfuar ngadi pe chetie but shen hi kaladi ka por bagi ni rakhino ka silver jubilee. Kolong ka challenges namar belai ba habaki pe ka infrastructure ru kamdabyang padabyang bha kajing tedu kamdadon wat ban le shabaru desusnai kamdadon kamdabyang than tigi perkat sekata ka silver jubilee kala along ka ba ngimso ngasngo ba trai damle ru ka byang hi tharai tenrei kadan kai baro ki ngangit scam di boblehi bobuha ka donuon ba nginya chaprang panang ta ngilaya long meeting ba ngi buon ki parabangi kila long su diaw ba nginyole nang indum niyole namar ka situation kalong hadu kata ka ba nginumla bangin rakhi ya ka arfusan snam tenrei kawasutan ngai men sim yaki berkata ka jing ai men sim kalong successful barki yo men sim yong ba mnilai ani ka silver jubilee ngin rakhi bet ti thomut thomat ngaket mau sa ngia persyang namar ba bat ka jinglut hang ni hang tai bat kata ka silver jubilee kata ka jingken
benda dia ada benda nang benda tip top hadu kata yang share kain pois polak tinggiong ba kataru de hapo sa sistem bangin rakeno te ka jinglut jungi kalong polak mo para bengai gidan tang khat sawi ani kalalong ke ek ba challenging polak aba hajaru ke e perkhat saya kalak te kalap long dia mensim sakat ka polak pat dan rei ke ba song tenat kalong ba ngakan mau ika strategi ka ba i apostol ile hakapor ka ba ngira ke ka pusan jubilee kini ka jaka ngakan mau ba ka pois ki sau polak something tengah kan mau ba nang ni na pul pediong ngidan kat nuyi yang kata-kata divide ya kata ka sau polak kapo kata-kata ye kami kata sekat nusnam kadang don kadang sekata-kata dalam divide ngaso kumba kapo itang san hajar ne lai hajar si the same strategy apply ngop polak bleni perkara kata polak ngilang anu ye bilang kata-kata ye polak sekat no benai nang dan sekat ar benai tinggi divide kan dalam divide kapo kumba san hajar di maci ye ngilan san hajar ngop lai hajar ne sanajar kumta to kajing iu apa sotna yo mensem ki kami isu ya kata ka pola ki ino itaiba lai hajar ne sanajar amen but I know you play Iga jing kerah ka jublay. Iga jing ilang faithful ka jublay. Ublay kelang peleran. Kebalong impossible kelang possible. Hallelujah. Utrai pendam na dong sedang. But kini ka silver jubilee kalau along ke ikat standard nganong ivi. Kibun kiwe ki churches ki wan ban attend ni kini ka silver jubilee. But ka buram show terai. Aba ki lek. Lashim ki pek yang ba ngiru ngin lek kum ni. Lalong ke ka kanuksa ka babhanam takiway what yana ka ka Grace Covenant Church ki branch churches po Assam kumjuru. Ya ki para bangin. Itu kiwe ki churches ki baju ki badan para ki badan hakatu ka jaka kalau ke ka jing I mensiem pleng lada kani ka balang kala ngiru ngila pleng haleluya andang anong ifi andang ila dep kani ka program ibabun ki phone yang ladu ki pastor bakwat ki yu ila syu kli jing mot ki ong pile ku nu akru ka ma syu tu ipi idan ki bang syu ngong ki andai ka baning kong kadega wang ba kadai ki jing ba jung play Amen. Hallelujah. Bat kajing long kawai, kajing long teli, kajing long kawai kemensim, kepelong bangin poi kata syata kacaka kabau blai kod ingi. Amen. Hallelujah. Bat kabasngau tenat ba kanika. Arpusan kam dei tang baju good tang ha baju celebrate. Henry kadan ka outcome. Ngene pi kadan ka outcome jongka. Dan kibri kiba la arpus nem Menong ipi kelas im lengkat. Aduh ba kalong yeng kila ong ba uniu brio tu so syap di kum ni. Lakut kila do mensim. Ba ki ong ba un syap kum ni. Kasnong ka thak long ba uniu brio munum kelas yo. Ha kani ka rukam hiu syap. Ha ka bam ka di hi. Hendai ublei ule pla. Abong ka jubilee kadan ka jing pelaj. Ublei upelaj uniu brio. But one sayang cukup terai. Kalau kajing kiwen hak tu kajaka, habayu I yu niu beribu kelah, ya royu terai. Amen. But ngai ngu yu bless you ba, mentam dei tang kata, ngadang yok ki kol sang itu I elder manuj ba, dang bun ki beriu, mentak kelas you kot be sayang, ban wan pak duai, dan kami kajing ira bujungi. But kaburam se utrai, naka kat saw yeng mentang ilajan dan kumba arpo yeng. But kajing piang hakanika kanika silver jubilee kalong nadong syadong
laban ong ba mdan lat yaki we ban kedokti di klam yo lat ban ong ba pasot tengi dunang ni ek long kum tam tangan ong fi nado baki wan nakajaka kam tam nado banapo State railway station hado bakinawan nakajaka sa jugi nado kabam kadi nado ka jilomen sim nadong shadong nong fi nado ka tin ka jo ublay idamad ka blessing ka jo ublay hallelujah hallelujah te ka buram sha utrai te daga do nuot baro nga shimi ka ni kalat bakabu ban ai kublay ka church ka family ka jongi hangni ba playa support hado shisha financially te nai kran shu playa rap shisha do kata-kata hakado ba ngisai long kumni ni pois ka jingjam te ka jingker ku ka jong ka balang nang ni na do apostle presbyter kilaya ai jimut bon bangin penyat chaprang ini ka kam bat ka kur tim barakaway klay snok tilang bat penyat chaprang ka kam shathi na ka donu jong ang kublay shibon ka jingduai ka jong pi baro kublay shibon bat kumjuru na lor ba ka balang kala alum kala ai ngamdala bandek ngamdak letru ya baro kibla snok ti individually iba pila ai manong fi klam da pen pau ki kerteng ka jong pi manong fi kublay shibun pi baro ka jing ai jong pi kalong shisha kalong successful ya kan program amen te ngaswa ben kran chu akwa ban ai ka wei kalong ba kadan ka jingja hakapor ka ba I apostle I minister hakapor ba I minister kawan ka tin ka jong blay ba ka koila mari kalokum ka tu ka Nazaret kabomdan ba itu kaya gajing bahakan mi na Nazaret kata di ka kubor ka ba mi ka ba try why hai te kaya ka ba kawan ka prophecy na I apostle but ka tawai ka prophecy ka long ba kani ka koila mari ka numlong shu itai I inong ret Andrei kan salong kawai na kita kis kaway na ki city lawan ong kaway na kita kinong ba kabakraw hapo asam te dasngap isngo ko ba bami so bamso ya ha bamso gumbaong bamso laban nget ya kata adin nang ta kata kajing ai professor ibon ki aka Black Ranch buat Chepangka Church bangilan nang I susyo ki so jong ka kabasngot tanat kalong ka ba nga kwa hadin baladep ka program baro I apostol imtip AAM kaya ka balong kaya ka baman hapo koy lamari imbana bangaron kam share ye hindi ka basuntanan ka long ba hapo koy lamari menta kala dan ka veterinary college hapo proper koy lamari padang sian masendap kata ka program ngayo ko kupor kong pitep nem pasor ba ka Lakhimpur University kala awan sa koy lamari wonderful kaya masultanat ka ba bangi mas na yung ngingin ba na ito yung sipang kita ki ayin re ublay ulanang le banang pendep ti kaburam siya utray ba ngingit scam ba kata ka prophecy ka jong blay anang yay pendep bangin sa da ki hikmat ki jongi amen te nginang bu nang kerpat siya tanginang duway te ngan ong ifi hapdeng kini ki live stem ublay ulakerku hakakoy yakakoy lamari ngidan ka jaka kabaret ano ifi henre ublay ulanang extend ula ai ka jakak bakhe shushu nang ta ublay lakerku hapo simalaguri ngimdan jaka ublay lakerku iladan kumbalai kathamanda amen ngai ngo ublay ba hapo dakwa khana nang taru ublay iladan ka jaka iladan ka church ublay lakerku angta tingi duai shushu baka kam kanang ya hapo Lakhimpur ngidang dan kam hanol Lakhimpur a proper town berkumjur hapo Tinsukia tingi kepa defi befinang duai ba ublay nang penroy ka kam ka jong ublay Assam kidan ki challenges ka be ngikin do andre ngingit scam utray unang ai boringi bangin job kita ki challenges amen ta kublay shibo ne sa sen pa da ka do baro ngashkwa ban ai flying kiss if baro okay te mentang in pois ko ka bentang ya ro you try ngingit scam ila ang no banin oh kita ki reports ki ba ublay ulale ikam ki babha ublay ulale ka balang te ringin pet pat shushui ka tin ka jong ublay ban nakwa ban krening berkalong ka badan kambha yangi kum ka balang kum ka ying ka sem yakani ka benta ka subject ka kubor ka bangakwa ban ya kren kalong na ka jing roi sam ka bashi spot lai pulai
kajing rai sam kaba shispa lai pulai hakaba baro ngilaju tep ha ya kanika sam but kanika sam kalong very common kam tam le habangia kendu lang ngisultanan pa ban puli kani kasam dadan kaji kendu lang kam ta ji sang he ngi da so bang ma ban puli ni benta berkata ke Bible ko angkum ni hakmi ka ba bat ka ba itnat kat no baki para kia syong lang ha ka ba ya sok kawai kani di kai ka balong ka ba sultanat ba ya ki babun kam tam ki chairman ban puli ya kani ka benta namar ba kisngau ba kani ka dei ka subject lam ni ka dei ka benta ka ba biang ba ban puli kam tam haba ya kendu lang tehen rei ke ba kan dang puli ka dei ka benta ka long ke basutna ba ka khamlong jeli shu ba ulei wai shengi ngidan ka khubor ka bas sultanat ba ka dei ka benta hoi ngi sultanat kalong ke ba itnat habang ya kendu lang kalong ke ba itnat ka bangia na ngia syong jaseng lang kalong ke ba itnat ka Bible ko ong yes kalong ke bania syong lang bania long kawai kalong ke ba sultanat ba tang ma ke ba ngakwa ban ong hang ni kalong ban chulong bania syong lang lemne ban chulong kata ka gathering kata kamdabiang kampat biang bunsin ke ka ba ublay ukran hang ni kalong ba uni u David haba urwai ka jing ruai kadadan ka jing mut hang ni ngasuk dan ki katu kani ki scholars ki batai habadei bat kanika sam kalong ba kani ka jingjia kalong ba uni u David kadan kawai ka por ladangi puli na ka na ar Samuel kalenong ka ba san ladangi puli hang tu kadan kawai ka benta ka ba u David ushim nakadik benta bat ubatai ya kanika jing roi sam ka basis palai pulai ke ka jingja kalong kanika ar Samuel kalonong basan ka Bible ko ong ba kadai kapor ka ba bajit sim damne ki ba ki pensle sim yu David ka jayu kata kapor ka ba pensle sim yu David ong ka Bible hang ni ngakwa ban ye puli lang kadikot ka baning kong ko ong ni anda kumta ki jaj Israel baro skaba ini kentien anda kumta ki jaj Israel baro kilaya wan hau David ha Hebron bat kilaya kren kilaya ong hakmi ngilong kasying jong me bat kado jong me menshwaru menba usol walalong sim halor jongil long mame ubala juya lam shabar bat ubaw yalam shapo iki Israel but utrai ula ong hame men bersama me ki priyo jonga ki Israel but men long uno yelam ya ki Israel kumta kita men basan ki Israel baro kilayawan ha usim shes Hebron but usim David ula te jutang but ki ha Hebron hakmat utrai but kila pensle ya u David balong sim halor ki Israel ngiwi yang ni kani ka jing roi sam ka ba shispa lai pulai ka dan ka jinga sno but kanika benta pi haba u David u yui ya kita ki brio baka Bible ko ang baro ki jaj Israel baro mdan chutong weru baki ki baro ka Bible kilayawan ban lek badi kendu u David ban ong ba pi filong ngilong yong ngilong kishing jong pi bat magumjuru kado jong pi ngidegi jong pi habau yu David habau pet yaki kai ka boy u kampe ya kata ka jinglum ka jongki ya kata ka jingbun ka jongki pig u kampe ya kata ka jingbun ka jongki henry u yu ya ka wei pat ya ka jinglong teli ka jongki hallelujah habau pe yaki u ya ka jinglong ka wei ka jongki habau pe yaki u ya ka jinglong ka wei ka mensim ka wei ka doanu ka jongki namar balai kamdai ka basuk banjir dia way ban pelong sim kamdai ka basok kidan cibun kajing ka option kan ong pi wat mangi ha bangi jet MLA ngi jet MDC kamdai ka basok yangi
uwe ujiet yu ni uwe usnat yu tu uwe usotran hendai bedang ban barohi om ban yajiet yu uwe kalong ka bae hendai hak ni ka benta hak kata ka jingjit siem nam ni ban pelong siem kalong ba mdan dak uwe pat ka mdan dak uwe ka jingmon kadan tang ka uwe ka jingmon bahaka wei bag wei ka dono jong ki briu haki teman basan kadan bai tang ka wei mano ban long siem udai tang David haka jingmot ka jongki ka syurong bet bandan bet u David haman la ka doonot ka dong David dan arlai haleluya aba yu iya kata dai Ukraine ka ni ka banta kai usarwa ka ni ka jingwai kalong ka ka ba itanat ka jing itanat kamlong na kadaw ba yabun ba yalaw yul ba yalum lang kamdei kata hendai ka jing itanat kalong ya lum lang ya don lang ya syong lang tang ba bat ka wei ka jingmot pat haleluya ya ro utrai amen kajing long ka way ba ya so ka way kata ka de ka way most important ka ba long ban long itanan kajing ya lum nganong ipi what hapertay ya lum de last time yu i akapor balong election ni ba an ni haba por ba ya lap election sipun ki bri ki lum ha kajing ya lang dapay kata kajing ya lang sumba kani ka parti te kala rabe kala job nang ni Andai fose jayu nakat dapat ya kita kipai ba I ban yu I ba uniu kandere tu la job bet asu job sok met andai jayu long kong pong panman jing bun briu te di hau andai parba job pada job de kiwai kai ka daw ka long ba ka jing bun briu sangaba ka jing bun briu kambatai ya ka jing long kawai Warong ba namar bang iya bun briu ngilalong kawai. Kadai very wrong. Kalau ke wrong konsep kata. Kajing bun briu, kajing ya long gathering, kajing ya syong lang, ya yang lang, ya bam lang, kampen pau bang ilong kawai. Kadai kajing syak syukur. Tadaw bun kamtam hagipor election day ngi syak syukur. Namar ngipet ya kajing bun. What ki media ru ki ibaklah kisgoba oh ini tegila job tema anda kelade kataka result em penban doklong dokumway nomor what kitu ki brio ki bayadan lang hang tu kimdon kimlong kawai isu ya syong lang kan sia pun bun brio lang kan henry kajing mo jing perkat kamlong kawai hi dei nomor kata kajing itenat kasyong kalong habang kaway ka mensim habang ilang kaway ka doonut habang ilang kaway kay ya ro yutra hangta kay jing itenat kawan bat kasam ka kayo tu shushu mdai tang kata mdai tang baka ka kalong kay jing itenat kadon kay jing ka bible ko ong shushu ko ong kumno pitim kata ka jing syong lang baka jing sok kaway ka jing long kaway ka mensim kale yu kong kalong kum ka jing sle kalau kita kajing selek ke bakodor, kajing kendolang, kajing syamlang, lembat kata ka, way ke mensim, ke way kajing mut, kenong ipi, kaya stream, kaya day tekum kato kajing penselek, kalau akhir na kli jong aron, haleluya, lapan dia stream kata kajing penselek, ladengidan kam kenong ipi ngangai scam. Habang iya kenduk lang day, habang idan kajing kenduk lang, ladang idan kawai ka mensim ka napi kajing penselek kalawani harbe. Tengtem dan kam rubang induai. Katahi kajing lang kawai hapo ajung ini, namar kani kajing lang kawai kampau, kadi ka basyapo, kamday kalong internal, kamday external. Kamday ka ikay ka balaban penpau siya ba. Pi kawai kadi ka basyapo ajung, haingin yu ka doon ajung no syapo. Wat mah nirung ya don lang, ay go yu trying ya don, tamang amtip ngilang kaway niya. Ngiyawan lang kay menyasang lang, ngiyasakri lang kay Henry kat jingmut jing perkat jongi, ka donut ka mensim ko jing kalang kaway niya. Ya ruai kay kaju ka kharas, tamba ka don nem kaju ka mensim pada. Kata kali walong very important. Hakaba ngiya kendo lang dan kam bangilang kaway. Baga Bible ko ong kadan kajing penselek ang ta. Ka Bible ko ong galong kumutau ulom Herman ong ka Bible.
ka Jerusalem lapo Israel uta ulum Herman udi bajrong tam but hau tau ulum kadai ka Bible ko ong ba kadon ke eng kum ka umjer kadon ka umjer but kani ka umjer ha lum Herman ka yarab ha namar belai ka yarab ha kam tam ha ka portelang kapo Israel kalong singam bej barabor kani ka kran sipang ka jinglong refreshing ka jinglong ha kadi ka ai ka pa ban manong pi kalong ban pentemai amen habang idon kata ka jingnya selang dak away ka jingmod kawan ra ka jing pentemai bar ka Bible ko ngan kerku ngan dak nganda lem no wong ka Bible nganda hukum bata ka jing kerku kan wan hangta nan kam bangindapan kan wan hi putra un hukum ong ka Bible amen ngin pe chuchu kani ka jinglong ka wei ka ba kadi ka la don lupa ka don nut ka jong blai kani ka jinglong ka wei ka mat ka wei ka man sim nong fi dei ka jingmut jim perkat balong ka wei u blai hi kadi ka bal sedang hi no blai hakapor pinum syam ha ka Bible hakapor ka ba u blai u thau iki barok jing thau dei ka Bible ko ong bet u blai Kakam kran sepangga Trinity. Hendai ka basut tenat hang ni hakapor ba ublei ongun tau pat saya ubreu dei wong tongin. Habadon kanu belong important task kadon kanu ka ikam ka ba kamlong kerpang nei pinsyam be ba ublei ongin. Ngaken ma hakapor ba diberi kelas dang bantai ka iaitu ia katuka jingtei hapo Babel. Uni Nimrod. Pita fang tu, ban penkelai ka ketien jong kibriu. Namar ka Bible ko ong ba, baki ini kipai ba kilalong kawai. Baru ublei ba yui, ba namar baki ini kilalong kawai, kin pendap ba ya ke ba kilatmu. Ka jinglong kawai ka manong fide ka penyak caprang ya ka kam. Aba ublei yui kini kibriu, ba kilalong kawai, kiladon kawai ka jingmut, ba ka ta ka jingmut kalong bantai ba ye ka jingtai. Wang ni hablei ai nta. Berhata kapor ka Bible ngien ni ka Bible ko. Uan man kala. Ia ktien berhadu baklai keluman. Bakam la syu bantai. Ya royu trai. Hallelujah. Amen. Ngiu iba wat uji suru. Takada kapor ba uji su uduai. Tadi ngi pulai ngi da pulai Yohanes kalau nong ka bakat niau dekat bar puai ong ba duai ong ba tu ai bekin long kawai bekin kin long kawai kumba ngi long kawai haleluya kin long kawai hame hangi nong ka Bible ong bekin long kawai hangi kani ka jing long kawai dai ka jing long kawai ka jingmut kawai ka donut kalau ada lupa hau boleh. Ya royu try. Hallelujah. Ngin pe chuchu buat ublei ukwa ikata ka ju ka karakter ka jinglong dei bandan hangi pa. Takada la dengi pulin na po Stefanaya. Tos ko bangin pulin na ka. Stefanaya kala nong ka ba ka balai ka dekat ka ba kendai. Kala nong ka balai ka dekat ka ba kendai. Stefanaya. Ka Bible ko angkum ni. Nabahang tangan penai pat haki pajba ya ka syuntur ka bakuan. Pabaro kin khot ya ka kerteng utrai ya ka ban syakri ya u da ka wai ka jingmut. Hi ka jing syakri ya u blai ka dei balong da ka wai ka jingmut. U blai u kwa yangi ka ba ka jing syakri ka jong ya u kalong da ka wai ka jingmut. Tangi na ong lang da ka wai ka jingmut. Ya roy try. Kalau kebadan kam ha, bangin lek bangin long ke ban lek dah kawai ka jingmut. Wat ban syakri te you try. Kawai ka papelong ya kanika koi lamari convention belong secret ban long successful ban long ka ba job
kaway ngon ong pi ya kani kaway ka tiar pangong iki para bangai ya ke bangin le da kaway ka jumon dan dei ban mi arlai lada mi arlai ti jumon nei numpoi seno da kaway ka jumon ngi di bandan ban le basung tenan ba baleng kedan kibun ki jingker ku hang ni kidan kibun ki jingmi kadan kabor fitem there's power of being oneness kadan kabor ka jinglang kawai dia kadan kabor ngang bangin lang kawai la dingin pe shushu ngakwa bangin ya pe la naktin ka jomble tongin pulie naki kam apostol kala dong ka baar kala nong ka baar to shim shwa kala nong ka baning kong ka dekat ka bakat sa ikam apostol kala nong kabaning kong kadikot kaba katsa hadin bu jisu ulalet no sha beneng ulakiu no sha beneng ka bible kayatu ba kini ki para bangai dadon kumba shis pa ar phongun lemba ki apostol kini pai no ila pe yu jisu but yu I bala rong no yu but hadin kata kili pai no but ka basu tanat abangi pe ka dukhat ka bakhat sa kini baro ka bible ka kum ni kini baro kilayan yaine da ka wei ka jingmut ha ka jing duwai amen they continue to pray in with one accord on the bible da ka wei teng nong epi sutenat banginiwan jaseng lang tang maladangim dan kawai ke jing mendai kam dan jing mun ngia duai ndai kam dan kawai ke jing mendai kam mentoi the secret power jong ka jing duai lang ka jungi ngam ong ka jing duai lang ka shong haba ngidan kawai ke jing mun ya ro yutrai ka bible ada ben shiong ban kila ya duai Ladap. Hindi balete banda mention badang dakaway ka jingmut with one accord. Dan kaman mention namarba kita longkum ta kaway ka mensim. Dakaway ka mensim kilay banya duay lang bat kata ka jing duay dakaway ka mensim day kawan ra ka result. Judas dan syu kalalong ka ay bakirki bandan suway da. Enjid ya no. Hoy, nakajing pa ibriyo ti ibiyang yu Matias bat u Barsabas. Lai ibiyang ma tang ma dan kam tang kaway. Kajaka kabalay kini tang kaway dan kam tang yuway bandan hangta. Enjid yu Barsabas ne enjid yu Matias ne. Itu kata kajing duway. Da kajing long kaway no ifi. Kawan ra ka risal ka baba. Bau try penpau ya Matias. Amen. Hallelujah. Hoy, kidan kata kajing ya thong, kile ada kata kajing thong ong ka Bible. Hendrai shwa kata dai kadi kajing duai. Ba kajing duai kajing indai ba shua duai. Hendrai ki duai da ka wai kajing mot. Ya roi trai. Ngi pe shushu. Indai tang kata, lada ngi pe na Matias kalanong kaba khatpra. Kabangi setenat bah ban pulih ini benta. Kedekot kabakat kendai kong ayuh ni. Kei kaji kabor jong kata kajing duai. To ka Bible syusuk ong ni kedekot kabakat kendai kong. Pat ngong hapi balada arngut na pi. Kinyakut lem haka kendau syapang ke ru ya kabangin yapan kalong yaka yaki na ukpa jonga ubah beneng. Haleluya. Ong ujisu ong ba lada arngut de. Laya menjur haka jing duai lada pan ukpa jong ba habneng de unai kata. Unpen urlong. Kajing kali kalong kamdai sepang kajing duai jong ki arngut. Hendrai kajing duai lembat kawai kajing mut. Haleluya. Kamdai tang masyu duai kelakut.
Ngilaban pendap rukam barok, ngilaban pendap ka duty. Hendrai kata kam dei ka badan kam ka jing tuai kalau bangin long ka wei te. Taro amos lai ka ong no. Can't to work together unless they are agreed. Hatu armut kilama banyak kelam daya manjur lang. Amos lai. Nginom la banyak caprang. Lada di tang arngut ru, lada ngim long ka wei ka jingmut. Arngut kalabiang ban penki ia ka beneng. Arngut kalabiang ban penki ia ka pertai tang badan kam ka wei ka long ba di badan ka wei ka jingmut. Hallelujah. Ka jing duai da ka wei ka jingmut kata kalau ka long ka dan por adu kata. Oh, hadu bo kupa manau fi uncugran bete. Ukpa ban ha beneng un ay ka fi amanjur ong ka Bible. Kata ada ke so powerful nong ipi. Takadaw mday tang mangin chua duai. Ay baka jing duai jungi ba ngi kinong duai nong ipi. Tangindan kawai ka jingmot. Ngi kinong wan jaseng to ngindan kawai ka jingmot. Hallelujah. Menes utanat i pastor i ban biang ini kaju ngan ban biang sekawai sementara biang. Kaba arpo. Arpo kam tam kani kadika verse kadikot ka basi ay mensim bah Porbagi dan tang ar laingut. Kam tam ni hiki house group terai, lagi dan duna beriau. So tenat ban pulia bah, kuat bah kani. Kani dia bah kam kuat ban ai mensiam hana bangi duna am. Kuat baik dah kani. Lay dah argon laingut. Kajing don jo lay ladon. Putrai lada pular te bangin don. Koi king kadai kai. Tengin pet pat ke ka konteks ni kai. Naba haba kebadan argon laingut. Kiba yeseng lang haka kerteng jonga. Hangta ngadon deng jungki. Amen. Kajing shisha kata kadi kajing kular tang ba ka point kadi kumni kam dei te tang kajing kendulang te. Ka point kalau kumni arngut piadon tang ba kadi banlang kawai kajing mot hangta nga uji sundan. Ladadan ngalong dadan sis pangot ki hajar ladam dan kajing dan kajing jing dei jingmon dei mlaban don matbuon tang ba ka presence jo jomle kan mlaban don. Ka presence ka jong Jisu ka jing dan ka jong Jisu ka la bandan tang hata ka jaka balong ka way. Hallelujah. Ma benga wan numong ba pinai kuat syu kan ni. Ai men siem. Ka dei. Tamba ka tongin yo e ka jing mut ka bu shisha pa. Ngi ka do angot tang ba to ngi dei kendo da ka way ka jing way ka di balong ka way men siem pa. Pa pen ki be. Hallelujah. Hakapor ka ba? Mana kini jong i sharing but i risa kinang syat syongkurem. So tenan. Bangi si mention pa. Ba chpang ki light liki strands mo. Light liki ksai. Gawai ba artli te kamdas kemha ndai lada join sa balai pat am kalau kabus kemha. Kishtom man pendukut ang ka Bible. Amen? Hang ni ru kadai ka way ka ba important ba? Hoy, kajing don kajing utra hendai ka relationship. What haying ru kadi kata ti. Alada ulok berkalok ru kidan ka way kajing bot ha utrai ke kan penki. Ke penki. Numla man penki. Namar balai Jisu te ulang, kajing duai Jisu, ong abe kinong kawai hangi. Lada ulak berkalak ru, kinong kawai hau, dan balaban penki. Kata dia marriage foundation ka baklain ba. Amen. Lada, what happening? Ulak berkalak ru, non kajing long, kamet te kalalong kawai, kamensim pat long kawai, utrai unum laban lagi. Di nomor kata kau kajingnya kenduk lang ke jong piru tos ngutu ba kani kajing long kawai ka mensim kalong ka badan kamba kadan kam ka yin ka sam jungi kadan kam ru hakabalang amen hallelujah but abang ilong kumta ngin mat iki kam ki bakraw ha kajing im ka jungi yero you try ngin pe chushu nagaktin jong blay ladangi puli na ki kam apostol biang kalenong ka basaw
Kalau nong ka basau. Ada ngipet ka dekat ka ba arpusau. Kalau nong ka basau ka dekat ka ba arpusau ka Bible ko ngum no. To ini pe kindian. Ko ngum ni. Kita habak layas ngau ya takak tien kilai pen. Oh, kilayas ngau ya kata ya kita kijing penjam ya kaktien ha ublay da ka way ka jingmut kilay ong atrai kan rat me ublay ubala thau ya ka beneng ba dia ka kendau kanila dengi puli ka dei syapang ba ki bangai ki ya duai hang ni rukung ka Bible ba ki ya duai ki ong kumno ka way kam dei tang ba ki penjam ki duai penjam dei ka way fitek wasotanat ka long ba kila duai da ka way ka jingmut ong ka Bible ya do itrai but ka result ngin yu i hang ni ba ki brio ki mat ya ka jing pen baptis suman simba ko ki mat ong ka Bible teu pa ba jung kita ki ba lang ngai ulalong da ka way ka do not ka way ka man sim ong ka Bible pi ka way ka do not ka way ka man sim pinda pulit ter ngonong pinda do arpusau ter yu i ki kamba ke ba uble ule na mar ble ka jing duai da ka do not ka balong ka way amen ngin pe chushu ngin yu i chushu ka ju hi ka lenong ka ba ar ngonong ka ju ka ki kam ki apostle ka lenong ka ba ar ka ti khot ka ba sau phun re ka ba ngasuk tanan bhawan sau phun re wat sau phun yo sau phun re sau phun yo ka Bible ko omno halakas ngiru kidayai scam ha ka way ka jingmut ta ka parang ki ong with one accord ha ka temple but ha ba ki dakdiak pu ha ka yeng kilaya bam da ka jingmen but ka jing bet ka do onward ong ka Bible ba haba kia kendulang hapo ka temple haba kilai kendulang wat haki yeng briu haba kilong jeseng nong ipi nei taruman kasngi ngam halakas ngi si man kapor man ba ki kendo man kapor ba kendo hayeng ne hapo yeng mane ilong ka way ka jingmut da ka way ka jingmut kia kendulang kata di ka way ka belong ka balang hatu ka por dai kolong ka baklanya du kata Pada kebasultanan ada lagi polis syusyu syakman pitip ke ka pelang ba kabalang kan guru kabalang kan nang roy hat ko por em ka Bible ko ong ba ki da ya roy blay bat ki da shem ka jing ngop ha na ki breu baro bat utrai ulanang penyaso ha ki halakas ni ya kita ki balalajem ublay ule ki kam ude ublay uba pensno ude ublay unang at iway pa iway mensim ibala pedang utra sya ka balang kaway kadaw balay fitip kadaw ba hangtu baro kidai badan kaway ka mensim haleluya ublay upa syata baka mensim kata hakajaka ka ba baro kilong kaway ka mensim kaway ka doanut pam no pi syaka badan alai telijing mut hapat ka jaka badan ka way ka jingmut ka way ka mensim namar balay balak bane lelang haleluya tong ile ka to ile ka to amen oh ka basut tanat ba wari syusyu inum pet tanchu andre kita banamar ba kidan ka way ka jingmut nei aduh kim salya shu ka spa ka pojun kiru kisuan rape hai mini kisu bobe ki jaju ki apostol ki ong tolek ka baman berkebasun tenat kelong ba hai tu kipor kebalang kelong kepapu bahai kibaduna kiladap amen kibadan ke jing ke naon pi ke jing duna ka ke baki kidan kam kebalang kalapet je ki namar belai kawan nak kata ka do nute ke jing long kawai kemensim ke jing long kawai ke naon pi ka wan ra ke jing kerku ya royu trai haleluya to ngin pe syuk ai ka ba Yui ba hoi kadai ka jing trang bat upol ru dai wai men sim upol dah ladi yong ba kalong ka badan kam yangi bagi long ban ngin syakri ngin dan ka wei ka jing wat
Tungin puli na Filipi ar lenong ka dekat ka baan. Bat ka lenong ka balai ka dekat ka ba kanre ka ju hi Filipi. Tungin puli na Filipi ar lenong ka dekat ka baan. Bat ka dekat ka ba. Lenong ba dekat ka baan. Baktien jom blai ka ong kum ni. Tu pin pendap no ya ka jing kemen jonga ba pin yalong ka ju ka jing mut ki badan ka ju ka jing e ki ba shim men sim hi ki ba ya dei jing mut. Haleluya. Kata di kuwe ka ba upol ay men sim nang tau so usai tu spang kata ka jing long ka we ka jing mut jong kris. Ukwa bangin yo ka ju ka jing mut kumbadan hau kris to ay bangin yo ya kata. Upol uban ya kata. Nek iba uai mensim kolong bang ngidon kam bandon ya kan ni ka mensim. Le kai da ka wei ka mensim. Ka wei ka jingmut. Kalanong ka ba lai ka dekat ka ba kan riu. Kong Henry kat shabangi lala ya kot. Ngila yo kot. Tung ya da ka ju ka rukam. Tungin pe Henry kat cabangi dan pe dekat pareng kemudian namar kata kat ki balong ki bajana tungin ya mud braya kani tungin ya mud braya kani tu lada ti lada ha ke AKP ya mud da kumwei ya kani ru uble un pen papi Henry kat shaba ngila yokot tungin ya dekat juk karukam kadang ton subhaban puli menu dekat pareng dada pilalam dekat pareng Oi, naka NKJV ko angkum no hoi. Let us be of the same mind. Inle dak dak kaju karukam. Naman ngimla ban le dak kaju karukam ladang ngimdan kaju karukam perkat kaju karukam. Pi karukam perkat kadi balong kumju. Kajingmut kajonga jo pi de balong kumju. Hangta ngila ban le. Amen. Hallelujah. Takadaw kalong ke ke badan kam ba bagi le ke da ka wei ka mensiem da ka wei ka jingmut. Ladangi puli na Efesus ka lanong ka basaw. Ngakwa bang ni puli lang ka lanong ka basaw. Kadukot ka baningkong hadolay tungin puli ka baningkong shwa. Efesus ka lanong ka basaw ka ba nga subang maha ini benta. Ka Bible ko ni namar kata unong sabendi hautray. Nga unong sabendi hautray nga kerpad ya pi baniyat kumbadai ya kata kajingkot da kabalakot ya fi. Ka Bible kong ba upol wong ba ukerpat wong ba toyat kat kum kata kajingkot ka ba ublay lakot ngidan la kajong ngidan ka la kajong kajingkot autray. Tungi yayat. Henry ong ndai ban chu ya lumopan. Hakata kajingkot ka ba ublay lakot yengi ong ya number 1 ong ya da kajing sngoren. Da kajing jam nuot baro. Nginya kenduhi. Tambah kata kajing ya lenti kata kajing kot ju ublay dan kam bangin ya kajing suren dan kam bangin long ki bajem nuot. Da kajing ya sha slam. Kadi ba sunat ba. Hakata kajing jing ya lenti kajing dan kam ruban ya sha slam. Da kajing ya sha slam but da kajing ya sha perlok hi da kajing ie. Kay kabaw pol wong ba hakata kajing ya lenti jungi ngidan kam ngilaban kendo sibon ke bro ngidan kam ban Aisyah ngidan kam ban Aisyah iwe ngidan kam teng dan ki pri ki penan kam hakam tam tin kasih kam sbo ahi yang bani sola syasyu ladap hadur rendang ngata belum asyuk abnong ladap rendang te belum sulit pri ya kata rum le apa la syuda barendang ong so la syo ni kajing leju tu juga tu teng wat hayeng ru ni so la syo te lapalat ba subang wong pol nei tu ya te kata kajing kot ya syaslam wong dia benan kan kajing ya syaslam bat ke subang ni dei mendan validity
ba em tang shi snam kala biang fi dam la shu te sa le fi kat bomon khlomong kum ta yai sha tang hadu san snam yai sha tang kat tu kat nipor ladam la sha shu biang le nor kum tu ino ne sho no ne khlomong kum ta ka subang ni kalong ma usyong yai sha slam to ma khlomong hadu la no pat haleluya kalawan de hadur keski ya bro sebelum nyoru di hab ya syai kaji ya salong walong tik kagawai de kaji de ulok bukalok ya syabe long kup tu subun kran subun ino lem no ka bible ko man ya sya kai ka ba sotanat fi ha bangiyo kani ka bon sutu ini ka jingmot ha kaji ya lentingi don kam kani upol wong em ini kendo ba Henry dan kaman ya Isha iwe dia. Dan kaman ya iet perlok ngam bantan ik iwe. Henry dan kaman ya Isha bah. Madap hadur ndar remlele. Ai hadu menamina sentur remlele. Tang ba dan kaman ya Isha. Namar ba kajing khat kajong ublay yang i. Kade kumta. Ya kata kajing ya Isha slam. Amen. Tek tem sula pej remlele pej. Pej kenang hi. Banjana sendan. Mlong show banyakan keren baik. Hallelujah. Yero you try. Tek kawan kun kata ke situation. Kabab teng suman tight dia. Ong si ong langsung nyak tam sengap. Melilai. Ong si ong baik. Suban fi subangin. Do mensim no ate. Tak tight dia. Namar hajat kita lakajong kajing sutu ki kajing long spirituality long lakajong don balasan ba don banang stang don bana hapadeng kaj kamlong kumjo iknas ko kino hikai kam teba uwe tang si batay tu ani hoy mes lanang batay shu ulang don uwe ba habatai katarum pe sebonong no tasngeng tamba mlai kong mino nang ni mla be hiru hap hikai hiu tu Nggak kita ya mak dia kata experience. Pi nomor exactly gin mat. Tambah ke Bible ko ngin ya Isya. Ya roi turai, to ngin ya Isya. Nang ta shu to. Anda kum ta kum no bat dale kum ta hata kajinya lenti ke Bible ko kum ne shu. Da ka bayale mi not. Ban bat ya ka jinglong ko wei jong sem ha ka jingkum kajing suk ya royu try kong kumno ka Bible ko kumno da kajing yale minot kay bangiden kaman le kalong da kata ka bangile minot ban bat ya kata kajing long ka wei jong munsin hoy kata ka jing shisha nado ba mga mapi ngila priang yu utray ngila long ngila don kajing day bodu try ngila don kajing day bad iwe ngila don kata ka relationship I go you play. Tang masutu ikan ni. Namar bang ilada pediang you try. Ngiladon kata kajing yedai. Ngiladon mo noifi kamut oh kalabiang met. Mentang ilade beto oh ngilai ai kawi kawawi we. Oh hapdeng silok telabiang met. Dam lay eru biang hitarai. Ngilalang kawe kai ka pasutang ka Bible ko ong don kam bani yai bat yai minot ban bat. Kamut kalaban laj nak ti jong ajong piru. Kalaban lain dia, kalaban hatu ke level, kalaban haru. Takadaw banbu hatu ke standard, ngidai belayai. Takadaw ang endeavor, ang ke Bible dah kepareng kau kumno, endeavoring to keep the unity of the Spirit. Ngidan kamti belayai, we have to do something. Hoi, kajinglang kau kalau ada wan lupa na utrai, ngilada biyo, Henry dan pat ban kenyaka. Banki ya kata, banbat ya kata, haleluya. Namar kalaban hiar, kalaban dekut, kalaban lenyo, teman kaman bat ya kata. Kata di kuai kaba, ini pun suatu kumki kun ki jong belai. Pitep, umnungin persyak. Ngaku aman ai kuai kenuksa. Soba sewan lain ngut ki kena sendang ni.
Lai ngut kena senrang. Nan ne?แต่กองดำนั่นแต่ละต่อตะวันคำกลอยขันเดียงินไปกระดูกสักขันเดีย Just a small illustration ตอนมันตาลาเปลี่ยนอยู่ตรายกลาดอนกระจิงเฮเดย์โอ้ยาเบียงมาkata relationship ดูกับเบียงนั่นต้องเสด็จตั้งบ่ don't take for granted บ่ชูเบียงไว้กันนี่ problem หังนี่กันนี่สโนว์บ่เอ็มลาเบียงนี่มันกำลังเยชูกลาชูลองฮี automatically มันตาพี่เงียบบ้วนเดบันเต็มนี่สิบัดมุกีบัดบัดอะไรที่เป็นบัดเสียนี่บัดมุกีที่เป็นบัดเสียนี่บัดที่บัดiniมันตาพี่เด็บกินอะไรงดกิจายอยู่นี่ไอ้ดันมาสุดนั้นya ini imsu tenar padi ini isu tenar pai ini tapi ini imsu tenar padi ini lah pai ini man penyedai bai ini bai diwei lah man penyedai iwei idan ni hai jina kita berjaya tu ini nama imsu tenar ini ikut aban lain teh samne ini tibat bahak kan tibat em pementah tu ilek ban pelait se Ile pi wat pelaj. Ile man pelaj kan berlangun persiang man pelaj. Ha? Kia persiang man pelaj. Kimia la. Kita belai. Namar belai. Kia bat iwe. Kia bat iwe. Ki persiang. Pila persiang nem. Pila persiang nem. Pila ai tak kabor la jong. Ai si kabor. Pila persiang am. Kinum pe. Pi kai ka bang iwe hang ni ka long ba. Ini bat ini. Walai imsut tenar itu tambah ini ibadat begini, teriang. Ini ibadat imsut, melelai imsut dalam surangan ibadat begini. Ibadat kia kai mentah, namar bagi ibadat iwe, melawan penkiaki. Kata ke relationship kebadan hapdeng juga ide melawan pendukut, namar belai bagi ibadat iwe. Haleluya, amen. Tengina kita takti aki. Pihak kabai dei berutrai. Kabai dei haka church, haka body, haka meja ukris, ni don kamban body wei. Don kamban maintain ya kata kai, bangin body ya kata kai, kajing dei kata ka, kajing long kawai. Ni di pan body wei. Haleluya, amen. Di namar kata nga ong ifi, bakum ki kun jom blay. Kam dei bangin chuhun, bangin lawan dia seng lang, bangin aduai lang, ngia kendu lang. Ngim dei ban kemana kata kendo tama dak wei ka jingmot ya duai dak wei ka jingmot le kai le dak wei ka jingmot haleluya ban ong ifi nginang ma chibon ki jingkerku ngin ma chibon ki jingkerku banang tangan ong pi bon ki eke bangin yu i kamba ki jong ble ka jingim ka jongi le ka turu kan urlong le kum turu kan long successful le ka barong ono ada hai palang ne ada hai ngasam ne ai bakata menang fikir ka jinglong ka wei ka mensim ka wei ka donut ka di bandan amen haleluya ban gadong fi hangta umboong skasam shis palai pulai kulong ka eke ba itanat tapu play upai day nin coba ni wo de ka ni wo gadong fi la shu kencak penalot namar belai habu yu i baki kun jong play kia kendo, kia long lang, dak wei kecing mat. Ublain kerku ni kapor, tu ublai, tu ngin ai kecing shu terai ni kapor. Halo. Dengan porang kot ia ke juda ministry sebab kanon bau try kreningi kecing long kawai. Kadai yangi bangin penpau ia kecing long kawai. Amen. Itu ke illustration ke bang kecing pen i ba pi i mentan kadai ke bang long powerful long badan bor bang ia bat iwe nganga bat iwe bat iwe kamut
ladang idon kijing ya bomi tu jumut apa yang jungiru, bang ya bat iwe pan, kata kijing ada jungi kanum lak bendukut jo, amen. Makran kamtam yaki dukut jong kabalang Grace Covenant Church. Oh ini ya lembah, kijing ja kiba harukom, kiban tenju ya kijing long shipara jungi akan ni kabalang. Kiban tenju ya kijing long dukut jungi akan ni kabalang. Kindon kita. Andrei habangi ning kong shuang ilabat scam lalu ilabat scam utrai, habang ilabat scam iwe. Kata kajing ide jungi kanum senjorno, kanum dukut no ang siteng por. Fikir mah apa piang hang ni ban ai kejutang iwe. Tum dukut jung balang. Wat judan ke por mo jukli apostol jukli kanus nyam pindan ban ngi hang ni. Buno prenjungi yong adu bondawan utrai. Aduh bangan dah, yap no orang yang percaya. Ikan nungun ngibat dia kata. Kijingnya kinwan compare. Mereka bangi don mereka kejuk kejengmut. Mereka tang mengisi don langkum ni. Kali aingu yutrai. Pasal skem ke ikut pikiran. Masuk kolong badan kambah do kata-kata. Mereka tang kejingnya lumlang jungi kejingnya bon kat ni ngidon. Mereka ada kat ni ngidon. Ngidon kawai ke jingmut. Kata ke jingmut kalau man pendan buram yu blay, man pen sobha yu blay. Kata ke jingmut. Kan yang scam. Amen. Tingli man ruai ini kapor. Yang lang tu ini yang lang ini kapor. Ini bat kikti jungi iwe. Minong bind us together, Lord. Bind us together. Tiada song lang ni ketrai tak kawai ke jinglong kawai ke jing. Toin ruai, kum kecing ruai, abang ni ruai kini. Panum pet cublay mo, panum pet cublay, ublay ulang, uwe ublay, pet ciwi. Tetapi dan kanu kecing bom sutanat ini no. Dan evidan kanu kecing angnut, kecing angnut kemdei, kecing pangnut, kecing ya, jing batnut. Wei, kini kalau ngasih bangin ya, kan prai kita ikan rok bro, tak kajing iat, tu ini ruai kini julai. Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together with love. Bind us together, bind us together, Lord.
ajan kilai jengai ni wadung guslai gisuki wadung guslai ngatrai ke babi wan lang join lang wan lang sini wan lang join lang kalong kawai gamet wan lang kini nang sini ru pada pila wan lang sini wan lang kini nang te wan lang wan sini support milai kini ko por bo try Ukraine ni yang jinglong kawai ladang yang wan lang kawai tang hai ini benta tang ini benta wan yang kedua lang ngatrai ke babi wan When you do kishikiran come one comes to January way. One comes to January way. I buy you, Absha. I buy you way, kiti. Can you so long go away? So how when you join lang? Ginum ruay nang niya klam, but you join lang way. Makanya kajing kebo try Ukraine. Pada kas Tower of Babel. Uplay, upet na jam wong. Kita ikilaban le. Ada kilong kawai kanu tamangi ngila bande how try lai join lang bro gikti lai join lang bro gikti toinya ruai biang keting ruai telang yang i try to telang yang i try to telang you can dream on good show yang i try to telang yang i try to telang yang i ta ching don tang uwe uble don tang uwe uble don tang uwe use yang he try to telang he can dream of good show kane ka ching lai jong ko try yang he to telang yang he try to telang yang he say sing right don't tang way play shisha don't tang me ko try play jong he Amen. Hallelujah. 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 Ai ngự try. Kumangi ong kata ka vision ka bo try ai apostle ka way ka long yeng. Amen. Ngilong ka long yeng long sem. Hallelujah. To ning ko por ngin pai shi we. Ngin ong ni ka jing kurku jong try. To ngin pai shi we. To ngin ni ong. Ka jing e jong blay pa. Ka jing ai e jong try Jesus Christ. Ba ka jing selok wa thiang jong mun sim khoi. Kan long lem bat phi bat ka yeng ka jong phi menta bat chabom jukut. Amen. Hallelujah. Hallelujah.